Ka jingïalang National Conference ba lai sngi halor ka Managing Agro Biodiversity in North Eastern India ka la sdang hynnin ka sngi ha ICAR Research Complex for NEH Region Umiam. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u kongsan u Lat ka jylla, u CH Vijay Shankar, u la pynpaw ïa ki jingsngewkhia ki jong u halor ka jingnang duna jong ki samla ha ka rep ka riang bad bynrap ba ki dei ban don ki lad ki lynti ban pynneh pynsah ïa ka rep ka riang bad ban pynlong ïa kane ka kam kaba ïohnong. U la ong ba kane ka thaiñ ka lah ban long ka jaka pdeng jong ka Ayurveda ne jaka pdeng jong ki kynbat dawai, bad kumta ka long kaba donkam ban ai mynsiem ïa ki briew ban phai khmat sha ka rep ka riang kum kawei pat ka lad ka kabu na ka bynta ka jong ki. Yes, sir. We have to know. Particularly in this season, black rice you are able to see here, you are able to produce. Not only black, red rice you are able to see here, yellow rice you are able to see here.